du trepi mei ipa bangalong kun badu kat sia bangaleng ngapai ya nga om don jing hun jing su ban pe ya ki long ki jol ki ba dapat ki ba biang ki o lut kat ba ki kwa ki o lut kat ba ki sliang ku jing du asla pertei jenjar ban wating su wela surdo ma pa ku jing du asla pertei